ban surat syaki jela syaki jaka ki jongki lada ban kran ya kajing sisa kadai kajing persya tengah ong ya pi bangindang nyai persya nang ne syak madru balada pi ong bakajing dawa ya kahok pikan yangi bakadega kambean nga ong ya pi bawai powe khot kai chwai si unyayong bangindang yai le ya ki kambean nang ne syak madru kata kadai kajing kular kabakaseng ya chwai si kakwa ban ai hakmat jongpi ngakwa ro ban ong yakin noi lam ki jongi yakin noi lam jo ka sorkar ka jongi ngim shun yapi nga ong biang sa sisien ngim shun yapi lada pile ya kababha ngin yaro yapi lada pitrei na kabenta ka jat benriu ngin kershan yapi lada pishim ya karai kababha ngin yang ringkat hasenda jongpi nre lada pi bakla ngin keren lada pi buri ngin wat habandalap lada pi pendan kambakla ya kapisa jong pat ba ngin keli jing keli bat ngin tat madan ya pi pala de pi persyang ban pensngap yang ni ngin keren kam jam ban ya ke kabang keren ban ya ke kabang laju keren hakini gisngi bat kisnam ki balalai wat perkat bakajing ya kendu yangi ya puas sekretariat kan pensengap jarno yangi wat perkat bakajing kot yangi syaki conference room kan penjamno yangi wat perkat batang namar mengiyo ban syondur bat ki menteri sorkar kan penkelano ya kanongrem bakaseng kalayat menta hakini ki khat artli kisnam ngakwa ban ong da kabasyai bayake chwai si om syam lakha ban ya syondur ya ke chwai si lakha ban yakun bat ninang yakun nang ne syak madru kilabun tilikimat kibang leabu hakmat jong basorkar hakini ge khat ar tilikisnam bat kawai ni kimat kabang yakun bat nidang yakun haduk kan ya khlemat ka bamenta kalong bante lakam ya kajingrung jong ki briu ki menabar syakni ka jela syakni ka ri gebet ya kajongi bakata kalong bengin dawa ban pentrikam ya ka LP kajing dawa LP kam dei kajing dawa jukai chwai si kala dei ka resolution ya ka belapas dak assembly kala dei kajing dawa jong ki seng balang ki beper kala dei kajing dawa jong upat ba jong ka jat benriu bat jong ka jela hi barakoi dei kajing keli kalong haduk menta hangno kata ka LP Jashai KLP ngila dawa banwanra ya KLP kasorkar kalawanra ya ka amendment nakabenta ka MRSSE arja khamriu hausnam arja arpo namar hadin bangi sautu mengimla bonyo ya KLP nakajela kajongi ngila ong ya kasorkar sna ya kaan lan ya kata state law ka mangiong kenang bakat bangi kani gejing dawa ka tong ya KLP kan don kaan kapag sorkar jelakan pentrikam tadi kalawanra ya amendment bill hausnam arja arpo ndrei menta la ngipet ya kot kubur ngipet ya kejingkren kiladon kiba persyang banong bakaya MRSSE arja khandriu kala biang pura hana bakata ke MRSE arja khandriu kaladon ya kita ki entry but exit gate om don kam syu ya ka amendment jong snam arja arpo ngikwa banong da kabasyai ya kibakum kita kibriu wat ya lambakla yangi naman ngila sotu ba bat wat ya lambakla ru ya upat ba nama Allah sotu ba lada piong bakya marasesi arja khandriu kalabiang to peni yangi ka section ayu hak marasesi arja khandriu kabong kaba hukum ya ubriu balada wanrung syaka jela wa ben register ya ladi to peni yangi ya ka section ayu hak arja khandriu kaba hukum ya ubriu boha ben ay ka jingtip lada udon ka jingtmu ban syong bansa hak ni ka jela ka jongi to peni yangi ya kata ka section lana ya ka kendon kaba pelong yaki facilitation center kum kita ki statutory entry and exit gate ki bodon kabor ban penrung kerteng yaki brio ki barung ka jala ka jongi ka jubab kalong ka basyai omdan te balaiken pi alam bakla banong
baka arja khandriu kalabiang hana bengi pensyet ya ka sorkar ban wanra ka menbel arja arpo namar bengim kwa ban pentrikam ya ka arja khandriu ngikran na ka pasyai pentrikam ya ka arja khandriu nrengiong pat baka arja khandriu kampat biang dei ban pentrikam ya ka menbel jong snem arja arpo lada pimla ban pentrikam ya ka ILP hakni ka jela ka jongi lada pimdan ya kata ka statutory obligation ka boang ka ba penbor ya ubrio boon register kumno pin regulate ya kata ka jingrong ba ka jingmi jong ubrio lada omdan ka kendon ka ban hukum ya ubrio buha ban ajing tip unsyong unsa hey unsa kan nusngi kumno pin penbor ya ta ubrio bo unsyong bo un ai kita ki jing tip lada piong lada tau ubrio kentat to ong ken yangi haka section ayu pin sitom yau tau beriu uba kentat ban ai ke jingtim kini kini jing tuna ki bangi lade ban peni nadu ka basdang ka bakaseng ka yeng bat kami namar ngitip syai baka jingya per hapreng ka khandriu bar haka arpo kalong ka basai ngikran na ka basai bengim don kam ya kigiet tang ban ya sondur ngidon kam ya kigiet bandon ya kibor jong kaan kibante lakam ya ka jingrong jingbi jong kibriu siapo kini ka jela ka jongi kata kini ka kubor ka basyai ka bangi kwa ban pha sya ka sorkar ka bangi kwa ru ban pha sya kitu ki kenhon ki boong baka arja khandriu kala de kaan ka bele yang pura na ka benta ban trikam ha kini ka jela ka jongi pari lanangi pet ya ki project ki ba fair kibawan na kani jela ka jongi na kispa krur kiu sa shispa sa arspa sa sauspa bat sanspa krur ki kontrak ki bada ki hajar krur yo da ki briu bat da ki company ki benaban u kontraktor trai jela wa ban chupet jau dut ki kun samla ki jongi ki hap ban shuwat kam na kawai ka jela sya kawai pat ka jela ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ka sorkar ka jongi kalong hatu pikwa hatu ki samla ki jongi kindai tang kita kinong upgrade haki project ki batay halaka jong kari bar halaka jong ka kendo ka siap hatu ki kun samla ki jongi kindai tang ki security guard lani kinong upgrade si baki wei ki beri ke banabar kinyo ban kur ya ka spa ya ka po na kini ka jela ka jongi bakin ra sikiwei kita kini jingkeli ki bangi kwa ban keli ya ka sorkar ka jongi pikran siapa ka development ngakwa ban keli ka development ayu bat ka development jongno ka development ka produce pa ya ki company ki banabar ka development ka bahay contract de ki spa krur ya ki kontraktor ki banabar ka development ka bagi try jela ki chupet jau dut baka spa ka po kan chutut na kanigari ka jongi syakiwei pat ki jela ladangi pet menta i kumba ka pisa ka chutut kumba tut ka na kirilum khasi shantai sepo ritor Bangladesh kita ki jing shisha ki bangi ngi pet bat nang ni syakmat ru ngindang yai pet kumba seng KYC kam keli jingkeli namar bang isi ya ka sorkar ni keli namar ka pisa ka ba pipi pentre kare ka pisa jong pat ba ka pisa ka jonga ka pisa ka jongi bat ni dei mangi kitrai jong kata ka pisa jong pat ba te habang iyo i ba pi pendon kam baklai kata ka pisa jong pat ba kare ka hok ka jongi ban keli jingkeli pi ka puli puthi ni mat i kijinge ki skol ki jongi ki dunalot ki nohikai ki jongi ya ban mi sesurok banwat bandawa ya ka hok ka jongi ki samla ki jongi ki pendap ya ki degree ki ba fer reki wat ru ki kam reki bun snam ka jingkeli ka long kai ka jing mentoy ban ong baki samla ki dai kita ki lawe jong kari jong ka jat benriu jong ka jela ka jongi haba pimla pat bantai ya kata kalawai dah ka bamanta kan mentoy ayu haman ka national youth day lane ka si ka bangi pendan buram ya ki kun samla banong but you are the future pidai mapi kalawai
ngikwa ban bapin slow to away, but even future needs opportunity.